Balai kinam krem, kim kentat yu baalden, mat ye job yu baalden. Wat hababun di ong ule ayu baalden. Usuhe ang tengam chule ay ha constituency ki chong u. Ay ka development ka ba ra ha constituency ki chong u. Haba le ay balai pat ki ba ki shat ikmen ki shngan ka mensium. Mas nyu yu baalden. Hiduk kisuk ikmen. Haba yu yu ki dangdon ka jinggerman. Pai hang ni pinshai pinsutu kadal. Ya kacing terekam ba adan ha constituency ki chung u. Ka ba kiwai pat ki shusang tang ka baikot by the way by pikedik telter tang haswa ke election. Kumru bagian jit yau tahu Emily kini bentip kai ka kamram jung tahu Emily kini bentip ka hak ka jungu kata ka di ka bagi pai ba kini ban tip ban snutu ngilek namar kata ka daw ban pensyai yagi pai ba onda upat ba jung nong krem ulas snutu pleng kadi ka ni imat shisha kata ka rukom ban jit yagi ta nong alam upat ba ular raikut haus nem ajar pra budget inga kum Emily ngalalong Emily snem ajar pra ajar katlai bak ngala syarem no men gani ajar kat pra tang nyu pun riu bot namar gani ka dei ka jing peniat ka jong play ublay ula sandu ublay ula yo snow ya ka jing ot ka basngor jing bun ki long yin ki long sem ki kmi ki pa ki kun samla ki long kmi ki long pa ki temen apa ki pet ya ka jing ma jong ka jet men riu Bat nadu snem ajar pra hadu snem ajar kat pra ke ke bangalale kumbang ala kulari ki pajba ngala penmang ying baduk ya ki pajba jangan nong krem shispa tali shisnem haga shipo snem shi hajar tali ki long ying haga shipo snem shi hajar tali ki long ying baduk kila yo lingba kata ka MLA scheme namar ka MLA scheme kam dei ka hok jonga kam dei ka umsep ka jonga kam dei ka taga jing tristom ka dei ka bha ka baga sarkar ka bha ya ka constituency shi hajar ying ai gitu giban maramat giban penkha kamra kibam don pisa san hajar ying ki nong rap hagi shipo tali ki snem ki ying school ki ying shnong ying sengasi ki ter put ter tem tenrai ki riam tenrai ki sports club ki bat kum ta ter ki pai ba kyong im jio ti ba i kum kini na do mswa o ka diga ta ka in babin so kani ka diga hok ka jong pi menta gitu ki bam don ying kila yo ying kila lat ka ta ka thakli ban pendap bai wai menta kila yo ban ken show ita ini berit ibang asyukwa ban peni ya ka kam ka bau Emily ula ban le kani ka Emily scheme kam dei kanong kenti bat agani ka san snem ka baladep ka sarkar kala kenti hodo 6000 lai spa lai pnyo lak kata ka Emily scheme lala on jin la bread ya kata ka 6000 lai spa lai pnyo lak habaro kini ki lai penriu teli ki constituency nganong api om dei syuk mandon ki ki batap do plang bat ki batap da katin yang syarak ko ki pai ba balai hadu menta dang hap ban pinsna ying beduk da ki seng bhalang daga kinhun jogi rishimet teng daga balang balai habaga don galat kalinti ban aying baduk lingba kata ka MLA scheme hatongi ki pai bangi nut ban keli jingkeli